Hey. Oh, mada. Hana. Yei. Yei, hana mada. Mut mareh hano kai? Mut mareh kai, mareh step. Ada. Ïa kai hok ïa ban mareh step ma. Katne jingrai khot ma. Okay. Te. Phi. Te kumno ym ju kynduh shuh la slem. Lai snem mynshuwa phi. Tang rai khoh mynta. Katne katne jingheh jingsdang. Te la kat lai snem te. Are hi kein. Te kumno ki kam ki jam phi. Ne shu biang hi. Ta ki kam. Tu ki kam. Barim mynshuwa phi leh kumno. Kam barim hi kita. Kam party ke. Oh, party. Party te. Party te nga dei kajuh. Kajuh beit? Te. Ngam phi kumno? Tip ngam shu thaw shu mynta. Eh, prah ne. Hei, la tip hi nga. Ong ïa phi ban kylla noh na u prah sha ka kot. Hynrei haduh mynta ruh phim pat kylla re. Tip shu pat wan ong de nga ïa kata. Nga dep ong ïa phi naduh mynshuwa. Ka lah ka kot ïa u prah. Phi ïa em u prah. Wat ki member jong u prah ruh ki la mih. Phi da mut ban leit rung. Mynta ei mynta long. Te? U prah ym poi re shisha ei. Hynrei ka kot hi mynta ba synshar ïa ka Ri Khasi jong ngi ruh dei ka kot em. Te? Mano ba don ha sorkar mynta? Ka dei, ka dei. Te? U prah ym long ei ruh u prah. Te? Ka dang ong phi ban kylla noh. Kita te ka shong ha ka. To, ngan sa pyrkhat mo. Ap lei ïa wan na pyrkhat. Ngam la don leader NPP. Te shu rong ba. Oh, phi ka leader heh mo. Nga dei NPP te. Nga te u prah da lei lei. Ngan ym treh. Mar u prah ym poi re shisha ruh. Ta te. Jait ba khroh phi kynthei te ngan shu. Ta mo. Ah, mutang dari kynthei shynrang pat mo. Eh, shynrang kynthei ïu. Ngan kam ïa kynthei na. Ngan ïa ka by election te. Ngan. Toh ngan pyrshang ha kane ka NPP. Next MLA election te. Kata te. Mo ba dang slem te. Shu peit. Em. Mynne kin ban ong ma peit. 2018. Sdang katno eh, mynta 2026, 2027, 2028, sdang katno eh. Te shu neh jingmut beit kein, mynta phi la, mynta by election, phi la neh ha ka kot. Te neh beit ha ka kot kein sha haduh lano lano ruh. Katba dang don nga kot, em, phi ruh don kata kein, ma ka jingmut ju pyrkhat kim neh phi hajuh. Balei kim neh hajuh? Lada u briew hi ban pynneh hajuh, u neh beit hi hajuh. Oh, kumta. Ta ka ïa ka, ha ka jingpyrkhat jong nga mynta ka mut. Ka long kumta te. Ka mut mynta by election phin thep kot. Da la mih 2028, MLA election phin rung biang ha u prah. Em, ha u prah dei ha, ruh kata long. Sa peit kein mo namar ba. Kata ka mut ba paw ba phi arsap kein. Mynta ruh ngam ngeit hi re ba phin thep ha ka kot. Eh, ma thep. Mynta kein, mynta ka by election ngan thep ha ka kot ma. Teng teng. Wat ïa u briew ruh ngi hap ban peit te. Te nga phi la tip em ïa nga. Ïa phi la tip. Nga dei briew bym ju kylla ka mut phi ruh phi dei paralok jong nga ka mut ym dei kein ban kylla. Ka jinglong paralok kam ju kylla, hynrei ha ka politics te don beit ka jingkylla. Te haba phi dei paralok jong nga ka mut nga la pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Bad nga ruh nga tip ïa ka nongrim jong ka party jong u prah. U prah ym poi re shisha ruh. Hynrei ka kot te ka poi em. Te ta ka daw kein ong ïa phi ba wat nym kylla na ka party. Phi lah ban kylla na ka jingdei paralok bad nga. Hynrei ka party pat don ne. Ha ka jinglong briew te. Ym tang ban thep vote tang na bynta u paralok. Hynrei nga nga dei paralok ba shisha plus kata ruh ka party kaba nga nga don em. Ka dei ka party kaba neh skhem te. Ta ka daw. Kein nga ong ïa phi mynta te ong nga ngan thep ha ka kot. Tang ba ïa ka ban sa wan te mano ban tip. Hi. Lehse mo ha ta ka por nga nang ah skhem re. Ki don pat eh. Kata ka mut phi dang artatien shibun mo. Tate. Leh noh kumne kein. Phin treh noh ma phi kein. Ngan sa treh. Treh nga phi. treh ïa phi nga dang lok ba ngan thep marwei ha ka kot. Ym treh hi re nga u Prah. Nalor ka arsap. Arsap balei? Hana 2008 ngan thep ka Prah hana mynta ha ka kot. Long lada phi treh, da phi treh da dep. Ym treh hi re. Te ba kumta u khroh thep vote ne khroh samla ne? Hooid kein ka dei kumta. Tang ba kine ki juk kumta ngi hap ban stad bha. Ym ban shu sngap ïa kito kiba shu pata. Katba ki dang donkam, ale ale wan bad nga, na ka la jop ïa ngi la sha bret sha ñiamra. Te katba hi ba kumta.